La 15 snem kynthih thiah bad bam uwei u briew hapoh ka synduk ïabriew. Kat nang mih ki sngi bad ki ïa, bad katba ngi dang don ki khmat ban ïohi bad ki shkor ban ïohsngew, ngi ju ïohi bad lap ïa ki jingjia bapher bapher ha kine ki sngi. La ka dei ha ka ri jong ngi ne la ka dei ha ki ri jong ka pyrthei. Namar ka jingstad bad ka jingsaphriang stet palat lyngba ki jingstad jong ka juk social media ha kine ki sngi ba mynta, la ka long ha ki kyndong kynshrot ne ha sor ne ha sor ruh kumjuh, lada jia ei ei tang da ki minit bad ki kynta, ngi la ïoh jingtip ïa kaei kaba la jia bad ïa kaei kaba la long. Uwei u briew uba la tip kyrteng kum u Hamis, uba shong ba sah ha ki bynta jong ka Dar es Salaam kaba hap hapoh ka ri Tanzania, u la ïathuh hi da lade ba mynta la 15 snem kynthih u la pyndonkam ban thiah hapoh jong ka synduk kaba ju pyndonkam ban tep ne leh don burom khadduh ïa ki briew kiba la khlad. Phewse da khongpong u Hamis u la pyndonkam ïa ka synduk kum ka jingthiah. U la ong ba kiba bun ki briew kiba tip ïa u, bun ki phet krad na u namar ki tieng ïa kane ka jingleh jong u. Bad kiba bun ruh ki tip ïa ka kyrteng jong u da u Babu Labagamoya. Naba ïa kane ka kyrteng la ju khot da ki bahaïing kiba la leit noh na u. U Hamis u long u briew uba riewspah haduh katta katta. Hynrei haba pyrshang ban kylli la u trei aïu ne ki kam aïu ba u leh man ka sngi kaba la pynlong ïa u ban riewspah, phar u Hamis u la kyntait ban ïathuh ïa kaei ka kam kaba u trei, naba u ong ba kiba ha shuwa jong u kiba la khlad noh kim pat ai jingbit ïa u ban ïathuh haduh mynta. Hynrei u la ong kan sa poi ka por ba kiba la leit noh na u kin sa shah kaei ka kam kaba u trei. U Hamis u la phla ruh ba kiba bun ki samla kynthei kiba wan ban tyrwa ban ïashong ïathoh shongkurim bad u, khamtam naba u long u briew uba riewspah. Hynrei ynda haba u la ïathuh ïa ka jingim jong u, bun ki la phet krad noh na u naba kim nud ban ïashong ban ïasah ryngkat bad u, khamtam lei lei ba ma u u im ban thiah miet hapoh ka synduk ïabriew. Wat lada u Hamis u im ha katei ka jingim kaba kham sngewting, lah ban ong phewse dang don ki bym salia ban poi ïashongkurim bad u. Ka Latifa kaba dei ka lok jong u ka la phla ba ha ka miet kaba nyngkong ba ka leit ban sah ha ka ïing jong u Hamis, ha kaba u la pyni ba ma ka bad u ki hap ban ïathiah hapoh ka synduk ïabriew. Ha kata kajuh hi ka miet bran ka la mih noh na ïing jong u na ka jingtieng palat. Ynda haba ka sngi ka la shai pat, ka la shong pyrkhat bha marwei bad ka la rai rangbah ba long katba long, jia katba jia, kan leit sah noh beit bad u, wat lada ka tieng haduh katta katta. Namar ka sngewthuh ba kam lah ban jngai na u naba ka ïeit palat ïa u. Hynrei haba shu peit bad pyrkhat kham jngai, lah ban ong ba dei tang na ka daw ba u riewspah ka sa jied ïa u. Mynta kitei baroh arngut shi kurim ki la pynlut ïa ka por thiah jong ki ha katei ka synduk ïabriew. Haba pynkut u Hamis u la ïathuh, haba pynkut u Hamis u la ïathuh ruh ba dei tang ka lok jong u bad ka nongtrei kiba lah ban rung ha ka kamra thiah jong u, naba u la ong ba u pyndonkam ïa katei ka synduk thiah ha kajuh ka por kum ka miej bamja ne ka miej dih sha. Bad u la ong ruh ba bunsien haba la dei ka por bam, ka nongtrei jong u ka la hap ban pyrta eh ïa u ha ka por ba ka wan ai bam, naba kaba bun ka por jong u la ka long ha ka por miet ne por mynsngi, u pynlut por ïa lade ban thiah hapoh jong katei ka synduk. Shuh shuh u la ong ruh ba haba u thiah hapoh katei ka synduk, shibun u ïohi bad lap ïa kiei kiei kiba um pat lah ban phla paidbah haduh mynta bad haduh ha kine ki sngi, naba u dang don hapdeng ki jingshah teh kyndon ha kiba la leit ha shuwa jong u na khmat.